To sa shisien pat nga don ha kane ka por ïa kaba la ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka lad kaba U Blei u plie biang ïa nga ba ngan ai ka ktien ka jong U Blei. Nga ai khublei ïa phi baroh kiba ju sngap ïa kane ka jingkren kaba ngi pynmih nangne na ka Grace Worship Center nangne na Shillong. Nga sngewnguh ïa U Blei ba nga ïohi don da ki hajar ki briew ki peit man la ka por. Bad nga da ngeit ba kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi ruh kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim jong phi. Nga kham kren ïa ki jingkren kiba ngi ïakynduh ha ka jingim kaba man la ka sngi. Nga ju ong barabor ïa kata ka ktien namar nga tip ba phin ym pynlut kai ka por ka jong phi ban sngap ïa ki khubor ki bym ïadei bad ka jingdonkam ka jong phi. Nga kwah ngan ai ka ktien ka jong U Blei kaba ïadei bad ka jingïakynduh jong ki briew. Ha kata ka jingïadei bad ka jingim ka jong ki kaba eh palat ha kane ka pyrthei kaba ngi im. Bad mynta ka sngi nga don ïa kaba ngan ai phi kane ka ktien ka jong U Blei. Kaba ha ka jingïasyllok jong nga ïa ki briew, ha ka jingïakynduh jong nga bad kiba bun kiba phah duwai, nga lap ba ka don kane kaba ïaleh palat ïa ki briew kane ka sngi. Te nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi: Kumno phin jop ïa ka thma jong ki jingmut jingpyrkhat? Kata ka dei ka kyntien lane ka kyrteng jong kane ka jingkren kaba nga don ban ai. Kumno phin jop ïa ka thma jong ka jingmut jingpyrkhat? Kane ka dei ka thma kaba jur palat kaba ïaleh mynta. Ym dei tang hangne hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia, hynrei ha baroh kawei ka pyrthei. Ki briew ki poi ha ka jaka kaba eh. Namar kine ki sngi ki dei ki sngi kiba ka don ka jingïaleh dei tang ha kane ka jingmut jingpyrkhat. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi shi kyntien shuwa ba ngan ïaid shakhmat. Balei nga kren ïa kane? Namar nga ïohi ba ym don lad ïa ki briew. Ngam pynrem ïa ki psychiatrist. Ki la long ka jingkyrkhu, ki la long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ki briew kiba ïakynduh ïa ka depression ha ka jingim. Ka depression ka la kylla long ka kyntien Khasi ïa kiba bun ki briew. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, kane ka jingbankhia ka jingmut jingpyrkhat ka la trei katta katta bad kiba kham bun ki leit sha ki jingsumar kiba peit ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Bad ki ïoh ïa ka relief, ki ïoh ïa ka jingtngen. Hynrei nga tip ruh ba katkum na ka ktien ka jong U Blei, ka don ka lynti kaba ki briew ki lah ban lait khlem da donkam ban siew pisa, khlem da donkam ban dih wat ïa ka dawai. Hynrei da kaba sngewthuh ïa ki nongrim jong U Blei kiba u la thoh na ka ktien ka jong u. Lyngba ka jingïashem jong nga ha kaba nga ïasyllok ïa kiba bun, ngam lah ñiew katno ngut kiba ïoh depression, anxiety, kiba ïakynduh ïa ka jingbankhia ka jingmut jingpyrkhat, kiba U Blei u la ïalam ba nga lah ïa ka ban ai ka jingïasyllok. Bad ba kito ki briew ki la lait na kaba kum kata ka jingïaleh. Ka depression, ka anxiety, ki jingshitom mynta, kine ki OCD kiba ki briew ki ïakynduh, ka ktah katta katta ïa ka jingim jong ki briew. Bad phi ïohi ki briew ki kulmar, ki briew ki ïakynduh ïa ki jait jingpang kiba har rukom. Ka jingshitom, ka jingïaleh, ka jingmut jingpyrkhat ka pynkha ïa ki jingjynjar bad ïa ki jingkhuslai, bad ka pynmih ïa ki jingpang kiba bun jait ha ka jingim jong u briew. Katba ka pyrthei ka nang stad, katba ka pyrthei ka nang bun kam, kata ka pressure, ka jingbankhia ka nang jur ïa uwei pa uwei u briew, naduh u tymmen haduh u khynnah rit. Ha kaba ka jingbankhia jong ka jingbun kam bad ka jingtip ka wanrah ïa ka tension na ka jingim jong u briew. Bad ki briew ki don ha ka jingïaleh jong ka jingmut jingpyrkhat. Ki briew ki kulmar, ka don ka jingsheptieng, ka don ka jingduh thiah duh dem. Bad kane ka pynkulmar ïa ka jingim bad ka don ka jingïaleh kaba jur. Na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi katto katne, ngan kren kham jrong ha ka jingïadei bad kane namar nga don shibun ka experience. Nga kwah ngan pyni ïa phi balei ba ki briew ki shah ïaleh kham bun sien ha ka jingmut jingpyrkhat. Kaei ka daw ba ki briew mynta ki shah ïaleh ha kane? Katto katne phew snem mynshuwa nga ïohi ba ka depression lane kane ka jingïaleh ha ka jingmut jingpyrkhat ka kham ïaleh ïa ki briew kiba kham long intellect, kiba don kato ka jingnang jingstad, kiba la kham shai, kiba la kham pyrkhat shibun, kiba la don ka jingtip shibun. Nga shait ïasyllok bad nga ïohi ka jingïaleh ïa ka depression ka kham bun de ïa ki. Hynrei kaba nga phylla mynta katto katne snem, ka dei wat ki briew kiba shong sha ki jaka kiba sha jngai na ka sor. Ong noh kumba ngi ong lang, sha ki jaka kiba kham sha kyndong sor, ki ïakynduh ïa kane kajuh hi ka jingïashem. Bad nga i ba u Soitan u khlem ai jaka ïa ki briew, kane ka jingïaleh ka la jur palat ha ka pyrthei baroh kawei. Na kata ka daw nga kren nangne da ka jingkitkhlieh, da ka jingsngewsynei, da ka jingkwah ban ïarap lem ïano re ïano kiba don ha ka depression. Ba lyngba kane ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei, bad lyngba kane ka jingïashem jong nga bad ka jingsngewthuh katkum ka jingai ka jong U Blei kaba nga ïoh, kan ïarap ïa phi ba phin lah ban jop ïa kane ka jingïaleh ha ka jingmut jingpyrkhat. Kaba nyngkong kaba nga kwah ngin ïakren mynta ka sngi ka dei, balei ka don ka jingïaleh ha ka jingmut jingpyrkhat. Nga kwah ngan pyni ïa phi kawei ka nongrim, lehse ngan ym da plied Baibl katto katne ha kane ka por. Kawei ka nongrim kaba nga tip bad kaba nga da tikna, kaba kham kynja mynsiem. Ba lada phi sngewthuh ïa kane kan ïarap ïa phi kumno phin leh. Lehse lada phi ïakynduh ïa kaba kum kane ka jingïaleh ha ka jingim, phi kum kylli balei, balei ki briew ki ïakynduh, balei nga ïakynduh, balei ki bahaïing jong nga ki ïakynduh kum ïa kane. Ka bym lah satia ban ïakren ban ïaleh kumno kumno ruh. Ka point jong nga kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi ka dei, balei katne katne ki briew ki ïakynduh ïa kane ka depression. Ka jubab jong nga ka dei kaba nga lap na ka Baibl. Ngan ong tang shi kyntien. Namar U Blei u khlem pat pynim ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong u briew. U Jisu haba u wan sha kane ka pyrthei ban ïap ha la ka diengphna, ka snam kaba jaw na ka met jong u, ka jingïap jong u Jisu Khrist, ka kham dei ïa ka mynsiem jong ngi. Ba u Jisu ynda u wan u pynim bad u siewspah dei ïa ka mynsiem jong ngi. U briew u don ka mynsiem, u dei uba kynja mynsiem. U don kane ka jingmut jingpyrkhat. Bad u shong u sah ha kane ka met kaba long ka ïing. Lada phi sngewthuh kumta kan ïarap ïa phi mynta ka sngi. Namar ba u Jisu Khrist ynda u ïap ha ka diengphna, u wan ban ïap na ka bynta ki pop jong ngi bad ban siewspah ïa ka mynsiem jong ngi. Uno uno u briew uba pdiang ïa u Jisu Khrist, uba ngeit ba u Jisu u la wan sha ka pyrthei, uba ngeit ba u ïap ha ka diengphna bad ba u mihpat na ka jingtep bad ba un sa wan biang sa shisien. Uno uno uba shem ïa ka jingpynim bad uba pdiang ïa u Jisu Khrist kum u nongpynim ha ka jingim jong u, ka Baibl ka kren shai ba uta u briew u ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ka mynsiem jong u lada u leit na kane ka pyrthei kan ym ïap shuh, un im sha kiba bymjukut. Hynrei ka jingmut jong uto u briew, ynda haba u briew u ïap, ka jingmut ka ïap lang. Ynda haba u briew u ïap, ka met ka ïap lang, ka pyut ka leit sha ka dewmet. Ka daw ka dei ba u Jisu um pat siewspah ïa kane ka met bad u khlem pat siewspah ïa ka jingmut jingpyrkhat. U dang siewspah dang ïa ka mynsiem jong ngi. Na kata ka daw u briew u don ka mynsiem, u don ka jingim bad u don ka met. Lada nga kren ha ka ktien English khyndiat, u briew u dei u spirit being. U don ka soul kaba kren ïa kane ka jingmut jingpyrkhat. Bad u don ruh ïa kane ka met kaba u shong u sah. Na kata ka daw katba nga dang kren hangne nga kwah phin ïoh jingshai. Balei ba ka don ka jingïaleh ha ka jingmut jingpyrkhat? Ka daw ka dei ba kane ka jingmut jong phi ka dang don hapdeng ka jingshah ïaleh. Namar ka jingpynim kam wan ha ka khlieh. Ka jingpynim ka wan ha ka mynsiem. Katno tam lei lei lada u briew um pat pdiang Jisu, lada um pat don satia ïa ka jingim Blei hapoh jong u, ka don ka jingïaleh kaba jur haduh katta katta, kaba u briew um don bor ban ïaleh pyrshah da ki wan kito ki mynsiem jong ka jingdum. Ynda haba phi ïakynduh ïa ka jingbun kam, ynda ka don ka jingïaleh ka jingim, ki jingjia kiba phi ïakynduh, ki jingkhuslai, ki jingjia kiba long shock, kiba pynktah lut ïa kata ka rukom pyrkhat jong phi, ka ktah bad ïa ka mynsiem, ka ktah bad ïa ka jingim, ka ktah ïa ka met, ka ktah lut baroh shi jingim. Don kiba ïakynduh ïa ka pait ka pra, don kiba ïakynduh ïa ka jingïap, don kiba ïakynduh ïa ka jingduh noh ïa kiba ïeit ba thoiñ, don kiba ïakynduh ïa kiei kiei kiba ka kam ka jam ka jong ki ka fail lut. Bad ki poi ïa ka jaka jong ka jingkhuslai bad ka jingjynjar. Bad ynda haba ka wan kum kata ka jingïakynduh, ka rung sha ka jingmut bad kim ïohthiah. Nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Ynda haba phim don ïa ka jingpynim, ka jingim jong phi ka long thylli. Namar kane ka jingïaleh kaba wan ha ka jingmut jingpyrkhat kam dei kaba phi lah ban siat da ka pistol. Kine ki bor jong ka jingdum kaba ïaleh ha ka jingmut jingpyrkhat kam dei kaba phi lah da kaba phin leh da kaei kaei kaba kynja pyrthei, kaba kynja briew. Phim lah ban shim da u dieng da u maw. Kam pher phi khlaiñ katno, kam pher phi nang phi stad katno, kam pher phi sumar katno ïa ka jingkoit jingkhiah, kam pher katno phi nang ban dih dawai. Ynda haba ka jingkhuslai ka wan ha ka jingmut jingpyrkhat, ynda haba kato ka jingban khia jong ka jingïaleh ha ka jingmut ka wan, u briew um don lad. Bad ngan ong ïa phi kaba ar ha kane ka por, balei ba ka don ka jingïaleh ha ka jingmut jingpyrkhat? Ka daw ka dei ba lada u Soitan u ïoh ïa ka khlieh, u ïoh lut ïa ka jingim baroh kawei. Lada ki mynsiem bymman ki ïoh ban ïaleh ha ka jingmut jingpyrkhat, u la jop lut ïa ka jingim jong u briew. Kam pher phi heh met katno, phi biang katno, kam pher phi don ka dur ka dar kaba itynnad katno ne ka bym don kaba itynnad, hynrei lada ka la bakla ka jingmut jingpyrkhat, kam don jingmyntoi kato ka jingim. Na kata ka daw nga ïeng nangne ban kren da kaba nga kwah ba ngan ïarap ïa phi. Phi tip, katkum na ka Baibl ngan sa pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. U Blei u la kren bun bha na kane ka Baibl. Hynrei nga kwah ngan sa pyni hadien ïa ki dkhot Baibl, ngan pyni shuwa ïa kaei kaba nga sngewthuh. Ki don ki dak. Nga kwah phin sngap bha ïa kata. Ki don ki dak ki kynja symptoms kiba paw ha ka jingim jong u briew, kiban ïalam ïa uto u briew ba un poi shaduh ka depression. Ka depression ka dei ka last part jong ka jingban khia ïa ka jingmut jingpyrkhat. Hynrei shuwa ïa ka depression ki don ki dak. Ngan pyni ïa phi katto katne ki dak. Ki signs, haba nga ong ki dak, mut ki signs. Ki kynja symptoms kiba wan jia ha ka jingim jong phi kaba phim poi pyrkhat. Ba lada phim lah jop ïa kine ki symptoms, kin ïalam ïa phi sha ka depression. Bad ynda haba ka depression ka ïoh ïa ka jingim jong u briew, phin ïohi uto u briew um lah leh ei shuh. Ngan pyni ïa phi katto katne katba lah. Kaba nyngkong eh, ka sign Kaban sdang ha phi kaban ïaleh ka dei ka jingkhuslai. Kane ka jingkhuslai ka long natural. Ka jia ïa baroh ki briew. Tang ba ka don ka jait jingkhuslai kaba phi khlem sngewthuh, kaba phi khuslai ïa kaei kaei ka bym lah long. Bad kane ka jingkhuslai ka shong sah. Phi thiah bad ka jingkhuslai, phi khie bad ka jingkhuslai, phi bam bad ka jingkhuslai, phi leit trei bad ka jingkhuslai, phi shong bad ka jingkhuslai. Don hapdeng jong phi, phi leit jingïaseng bad ka jingkhuslai, phi mih na jingïaseng ryngkat bad ka jingkhuslai. Ynda haba ka jingkhuslai ka shong sah, ka ïalam ïa u briew, sngap ha, ka ïalam ïa u briew sha ka jaka jong ka jingduh thiah duh dem. Ynda u briew u khuslai, ka jingmut jong u ka long active, ka khih. Kan sa wan ka symptoms kaba ar, kata ka dei ka jingbym ïoh thiah ïoh dem. Ynda u briew um ïoh thiah ïoh dem katto katne por, kan wan kawei ka jingïaleh bad kata ka dei, kan wan ka jinglynga ka jingpisa kaba jur. Bad ynda ka wan ka jinglynga ka jingpisa kaba jur, kan wan sa kawei de kaba kham sniew, kata ka dei ka jingsheptieng. Bad ynda ka jingsheptieng ka la ïoh ïa u briew, ka pynkha ïa ka jinglong nervous, ïa ka jinglong panic, bad uto u briew u long kulmar. Bad ynda ka la wan ka jingsheptieng, la ka ïaleh ïa ka jingim jong u, une u briew u sdang ban ïohi ruma, sdang ban ïohi ïa kiei kiei ki bym dei. Ki lah ban poi shaduh kata kaba ngi ong ka ktien English, ka poi sha ka hallucination, sha ka jinglong hallucinate, ha kaba u briew u poi sha ka jingïohi ruma. Bad ynda ka la long kumta, phin ïohi kawei ka jingjia kan jia ha ka jingim jong u briew. Uto u briew un sdang ban don ka jinglong jong ka jingbitar bad ka jingthut shen. Un shu thut, un shu dom, un ym sngewtynnat ïa ki briew. Phi tip, kan sa wan sa kawei bad kata ka dei, un sa sngewtynnat ban shong marwei. Un ym enjoy shuh ïa ka jingïadei lang bad kiwei pat. Un kham wad ïa ka jaka kaba marwei. Un ym sngewtynnat shuh ban mih na ïing. Un ym sngewtynnat shuh ban trei ban ktah. Ka jingïohi jong u ka la long negative, u la ïohi tang ïa kaba sniew. Um sngew myntoi shuh ïa ka ban im. Kan sa wan kawei bad kata ka dei ka jingjaituh, kan ïaleh ïa ka jingim jong uto u briew. Ynda ka wan ka jingjaituh, kan wan ka mynsiem bymman jong ka jingbymkhuid. Uto u briew un ym kwah shuh ka sum ka sait. Un ym kwah shuh wat ïa ka bam ka dih, ka ktah ïa ka appetite, ka ktah ïa kane ka jing, mo, ka rukom bam rukom dih, un ym bang bam bang dih. Bad phin ïohi uto u briew ynda u la poi ha kata ka stage, ka sa poi ka por un sa shong marwei. Bad un ym treh shuh ban leit shano shano. Un sa wit ïa ki briew, ïa ki bahaïing hasem. Don u ban wit wat ïa ka lok, wat ïa u lok, kin wit wat ïa ki khun ki kti. Kito ki briew kin sa poi ha ka jaka kaba kim pyrkhat shuh ïano ïano. Ki pyrkhat beit tang ïa lade, ki long self-centered. Ki pyrkhat beit tang ïa lade. Bad kim don jingkitkhlieh shuh ïa kaei kaei ruh. Bad la kaba khatduh, ynda haba kim don lad da kumno kumno, kan sa wan ka kynja sur. Mynsiem ksuid kan sa ong, ka jingim jong phi kam don jingmyntoi, ka dang suk kaba ïap. Bad dei hangta kan sa wan ka mynsiem jong ka jingpynïap ïa lade, kaba ngi ong ïa ka ka suicidal spirit. Kan sa wan ïaleh kane ka mynsiem jong ka jingpynïap ïa lade, ba phin sa ïohi ba ki briew kin sa kwah tang kumno ban ïap noh. Dei hangta phi sa ïohi ki briew kiba phasi. Phi sa ïohi ki briew kiba noh ïap, kiba dih da ka bih. Namar ba kim suk shuh, ka la kulmar ka jingim jong ki. Nga pyni ïa kine khnang ba phin dup tip ïa ki buit ka jong u Soitan. Bad phin ïohi ki briew kiba kumne ki im ha ka jaka jong ka jingduh jingkyrmen. Bad ka jingpyrkhat jong ki ka dei beit tang ïa kaei kaei kaba sniew. Ngan pyni ïa phi katto katne na ka ktien ka jong U Blei. Kumno phin leh ba phin jop ïa ka jingmut jingpyrkhat? Ngan pule ïa phi na ka shithi kaba ar ki Korinth, ka lynnong kaba 10, na ka dkhot kaba 3. U Apostol Paul u don ka jingshai ïa kane. U ong, namar la ngi ïaid ha ka doh, ngim ïaleh thma katba kum ka doh. Namar ki atiar ka jingïaleh thma jong ngi kim long kiba kynja doh, hynrei kiba don bor da U Blei ïa kaban pynkyllon ïa ki kut ba skhem. Da kaba pynkyllon noh keiñ ïa ka jingmut ba thala bad ïa ka jingleh khraw baroh, kaban kyntiew ïalade kaban ïaleh ïa ka jingtip shaphang U Blei. Bad da kaba pyndem ïa ka jingpyrkhat baroh ha ka jingkohnguh ïa U Khrist. Kane ka dei ka jingshai kaba U Blei u ai ha u Paul, kaba nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa phi kiba sngap ïa nga. Ong u Paul ha kane ka jingthoh, u ong, la ngi ïaid ha kane ka doh, ka jingïaleh thma jong ngi kam dei kaba kynja doh. Ïa ka thma jong ka jingmut jingpyrkhat kam dei kaba kynja doh. Phim lah ban leh da kano kano kaba kynja briew. U Apostol Paul u ong, namar ki atiar jong ka jingïaleh thma jong ngi ki dei kiba kynja mynsiem. U da ong ruh kumne, kiba don bor da U Blei ïa kaban leh aïu? Ban pynkyllon ïa ki kut ba skhem. Phi tip kine ki kut ba skhem kiba ong ha ka ktien English ki stronghold. Bad kine ki kut ba skhem, ong u Apostol Paul ne, da kaba pynkyllon noh keiñ, by pulling down stronghold. Da kaba pynkyllon noh ïa kine ki kut ba skhem jong ka jingmut jingpyrkhat. Phi tip, ynda haba phi shong ïa kito ki jingpyrkhat kiba nga ong mynne, ynda la thep ïa ka jingkhuslai, ynda ka la wan ka jingïaleh jong ka jingsheptieng, ynda ka la rung ka jingpyrkhat ïa ka jingduh jingkyrmen, ynda haba ka la rung kato ka jingpyrkhat tang ïa kaei kaei kaba long negative, ka bym dei, u Soitan u ïoh ban tei ki kut ba skhem ha ka jingmut. Ba kito ki briew ki long khia bad ki jingmut. Kim kmen ïa kaei kaei ruh. Kim sngewtynnat ïa kaei kaei ruh, namar ka jingmut jong ki ka khia. Dei kata ka daw u Apostol Paul u sa ong, ngi don ki atiar kiba don bor da U Blei ïa kaban pynkyllon ïa ki kut ba skhem. Ban pynkyllon ïa ka jingmut, ïa kata ka jingmut jingpyrkhat kaba thala, kaba ban ïa ka jingmut jingpyrkhat. Don ki briew kiba ka shu wan la ka wan ka jingmut jingpyrkhat, ban pyrkhat sniew wat ïa U Blei, ban pyrkhat thala wat ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Ka wan ka jingmut jong ka jingthala ka jingmut jingpyrkhat. Bad kane ka tei kum ki kut ba skhem ha ka jingmut jong u briew. Bad u briew um lah lait. Namar ban pynkyllon ïa kine kam dei da ki atiar kiba kynja briew. Ki don ki atiar kiba kynja mynsiem. Te ngan pyni ïa phi mynta ka sngi nangne, katba lah, ïa ki katto katne tylli ki atiar. Nga kwah shuwa kaba nyngkong ïa phi ba phin sngewthuh. Ngan pule ïa ka shithi ka jong u Apostol Paul haba u thoh shaphang ki atiar kiba don bor ïa kaban pynkyllon ïa kine ki kut ba skhem. U thoh ha ka shithi ka jong u sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 6, u ong ïa kine ki dkhot kaba 17. To shim ruh ïa ka jingïada ïa ka khlieh da ka jingpynim. Kata ka dei ka atiar kaba khlaiñ tam ïa u briew. Namar u Paul haba u thoh ïa ka jingpynim u ong ka jingïada ïa ka khlieh. Wat la ka jingpynim ka wan ïa ka mynsiem, hynrei ka ïada ïa ka jingmut jingpyrkhat. Phi tip kumno ka ïada ïa ka jingmut jingpyrkhat? Ngan da pyni nangne khnang ba phin shai. Hadien ba U Jisu u la shong ha ka dohnud jong u briew, lada uto u briew u pdiang Jisu, kylla kaba mut u phai sha U Blei. Ynda haba U Jisu u shong hangne, ngan ïathuh ïa phi, kane ka jaka ka la long safe. U la ïoh ïa ka jingpynim. Bad ïa kane ka jingpynim, sngap bha, ïa kane ka jingpynim, une u briew u dei ïa kaban wanrah ïa ka ha ka jingmut. Da kaba u leh kumne, da kaba u pyrkhat baroh shi sngi, man la ka sngi, ba u la don ïa ka jingpynim ha ka dohnud jong u. Kwah phin ïoh bha ïa kane. Ba lada phi pyrkhat ïa lade ba U Blei u la map ïa ki pop jong phi, ba U Blei u la siewspah ïa ka mynsiem jong phi, lada phi nang ban ngeit ba U Blei u la pynlong ïa phi ki khun ki jong u, bad lada phi tip ba U Blei u la map lut ïa kato ka past jong ka jingim jong phi, bad u dang map wat ïa ki jingryngkang ki jong phi kiba phi dang leh, lada phi tip ba phi la don ïa kata ka jingpynim ha ka jingim, ka jingpynrem kam wan shuh ha ka jingmut. Soitan u rung da ka jingpynrem ha ka jingmut. Kato ka jinglong guilty, ka jingsngewrem sah, kam ïoh jaka. Bad phin ïohi ka jingpynim lada phi sei nangne, bad phi pynmlien ban kup ïa ka kum ka helmet, kum ka jingïada khlieh, da kaba phi pyrkhat ïa ka jingpynim ka jong U Jisu Khrist. Pyrkhat beit ba phi don ïa ka jingpynim. Pyrkhat beit ïa ka jingpynim kaba phi ïoh na U Blei. Kam pher la ka wan jingkhuslai, phi don jingpynim. Kam pher la ka wan ka jingduh jingkyrmen, kynmaw phi don jingpynim. Kam pher la ka wan ka jingduh thiah, pyrkhat beit nga la ïoh jingpynim, nga dei beit ban lait. Namar kiba la ïoh ïa ka jingpynim ki dei ki khun jong U Blei. Ki dei kiba don bor ïa kaban ïoh ïa ka jingsuk ïa ka jingim, bad ngan sa pyni ïa phi kata. Sngap ba ka jingpynim ka dei kawei na ki atiar kiba don bor da U Blei ïa kaban pynkyllon ïa ki kut baskhem kiba ïaleh ïa kane ka jingmut jingpyrkhat. Shim ïa kane ka jingpyrkhat. Shim ïa kata ka jingpyrkhat jong ka jingpynim. Nga ïohi don ki briew kiba tang shu bakla ki pyrkhat beit ba ki la leh pop. Tang shu pher ki pyrkhat beit ba ki la leh kiei kiei kiba sniew. Bad u Soitan u ïoh ïa kaban pynrem beit ïa ka jingim jong ki. Mynta ka sngi nga kwah phin ngeit ba lada phi phai sha U Jisu Khrist, lada phi pdiang ïa u kum u nongpynim, u la shah lut ïa ka diengphna, u la bah ïa ka pop jong nga bad jong phi. U la shah wat ïa kato ka jingpynphong pansngiat sah, shah ïa ka khlieh ka jong u ban bah ïa ka depression jong ngi, ïa ka jingbankhia, la syep da ka syep kaba lang kum ka snam. Namar ka don ka depression kaba jur kaba ktah ïa u. U la siew ïa ka dor kaba rem. Wat lada um pat pynim ïa ka jingmut, hynrei u la dep siew ïa ka dor ban ïarap ïa ngi ban lait na kane ka depression. Lada phi don Jisu ha ka dohnud jong phi, ka don ka jingpynim. Bad nga kwah ba phin pyrkhat ïa kane ka jingpynim ha ka jingmut jong phi baroh shi sngi. Ngam lah ngan kren sah ïa kane, hynrei kane ka dei kaba nyngkong tam ka atiar kaba ngi don ha ka jingim. Lada don hapdeng jong phi phim pat don Jisu, phim pat pdiang, nga kwah mynta ka sngi, lada phi don hapdeng ka jingïaleh jong ka jingmut jingpyrkhat, phi dei ban pdiang ïa U Jisu Khrist, namar U Jisu u lah ïa kaban wanrah ïa ka jingpynim. Ka jingpynim kam wan da kaba phi leh ïa kano kano. Ka jingpynim ka wan da ka jingngeit bad ha ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist. Phi tip, lada phi pule bha ïa kane ka lynnong, ki atiar kiba don bor ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ong u Paul ha ka lynnong kaba 6, Ephesus dkhot ba 17. Shim namar kata ïa ka jingdakhlieh ka jingpynim. Phi tip kaba ar ha kajuh ka dkhot u ong, bad ïa ka waitlam jong U Mynsiem kaba long ka ktien ka jong U Blei. Phi tip ka ktien ka jong U Blei ka dei ka atiar kaba don bor tam. Kaba da ka ktien ka jong U Blei phi lah ban ïaleh pyrshah ïa ki bor jong ka jingdum kiba don ha ka jingmut jingpyrkhat. Ha ka Baibl barabor U Blei u kren ïa ki nongïalam. Kham bun sien phin lap haba U Blei u khot ïa u Joshua. U ong ha ka kitab Joshua ka lynnong ba nyngkong, wat ai ba kane ka kitab jong ka hukum kan kynriah noh na ka shyntur ka jong me. Bad u ong, men pyrkhat ïa kane ka ktien ka jong nga miet la bad sngi. Phi pule na ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei ka hikai ba ngi dei ban pule ka Baibl bad ba ngi dei ban puson. Ka ktien puson ka kren ïa ka jingmut jingpyrkhat. Ba lada phi ailad ïa ka ktien ka jong U Blei ba kan ïoh jaka ka jingmut jingpyrkhat, ka ktien ka jong U Blei ka pynkhuid ïa ka jingmut. Bad ka dei kaba don bor haduh katta katta ban pynkyllon ïa ki kut ba skhem jong ka jingkhuslai. Ban beh kato ka mynsiem jingbymkhuid, kato ka mynsiem bymman kaba pynlong ïa phi ba phin long uneasy, uncomfortable, kaba phi pynlong ïa phi ba phim nud ban shong hapdeng jong ki paidbah. Nga sngewthuh ha kane ka por katba nga nang kren, don hapdeng jong phi hangne, phi sngap ïa nga, phim sngewtynnat wat ban shong ha jingïaseng ha khmat ki briew. Lada phi don hapdeng jong ki briew, phi lynga, phi pisa, phi sheptieng, phi sngew kumban ïap. Kane ka dei ka buit jong u bymman kaba ïaleh ïa ka jingim jong phi. Nga kwah phin jop da kaba phi ïeng joit ban shim ïa ka ktien ka jong U Blei, ban shim ïa ka jingpynim, ban mih na ïing, ban leit khnang sha jingïaseng, ban shong, ban rwai, ban ïaroh. Phin jop lada phi leh kumta. Hynrei lada phi ailad, kan teh sah ïa phi, phin shong ha ïing. Bad kan kut ka jingim jong phi tang kumto. Ki atiar kiba don bor ban pynkyllon ïa ki kut ba skhem jong ka jingmut jingpyrkhat, kaba nyngkong ka dei ka jingpynim, kaba ar ka dei ka ktien ka jong U Blei. Namar ba ngam ïoh shibun ka por, ngan pyni ïa phi kaba lai. Tang lai tylli kine ki atiar ngan pyni. Lada phi ïoh tang ïa kine lai tylli, ka jingpynim, ka ktien ka jong U Blei, lada phi puson, phi, ngan shu pyni ïa phi khyndiat. Ïa ka ktien ka jong U Blei kam dei tang ba phin shu puson marwei. Ka donkam ba phin ïohsngew ruh na ki briew jong U Blei kiba kren ïa ka ktien ka jong U Blei kaba don bor. Namar ka shithi sha ki nong Rom lynnong ba 10 dkhot ba 17 ka ong, ka jingngeit ka jia na kaba ïohsngew, bad kaba ïohsngew da ka ktien ka jong U Blei. Lada phi shu shong ha ïing, phi pyrkhat ba phin shu pule hi, kam pat da lah ban ïarap ïa phi, phi donkam ïa ka ktien ka jong U Blei na ki briew ka jong U Blei. Kaba lai, ngan pule ïa phi na ka Baibl. Ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Philippi, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 6, ngan pule, ka ong ïa kine ki ktien. Wat khuslai ïa kaei kaei ruh, hynrei kaei kaei baroh da ka jingduwai bad ka jingkyrpad lem bad ka jingainguh, to phin pyntip ïa ka jingpan jong phi sha U Blei. Kwah phin ïoh ïa kane ka ktien. Nga kwah phin ïoh ïa kane ka ktien. U Apostol Paul u ong ïa kane ka ktien, wat khuslai ïa kaei kaei ruh. Lada phi lah ban jop ïa ka jingkhuslai, phin ïohi kan sa wan kane. U ong ïa kine ki ktien, wat khuslai ïa kaei kaei ruh, hynrei da ka jingduwai bad ka jingainguh, to phin pyntip ïa ka jingpan jong phi sha U Blei. Peit, kan sa wan kane kaba ar. Kata ka dei, u ong, te kata ka jingsuk ka jong U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang kan ri jai jai keiñ ïa ka dohnud jong phi bad ïa ka jingmut jong phi ha U Khrist Jisu. Nga shait kren barabor ïa kane bad mynta ka sngi nga repeat biang. Namar nga kwah ba haba phi sngap ïa kane ka ktien, phi tip ka jingkhuslai ka dei kaba eh ïa u briew ba un jop. Te ka daw u Apostol Paul u ong, wat khuslai ïa kaei kaei ruh, hynrei da ka jingduwai bad ka jingainguh to phin pyntip ïa ka jingpan jong phi sha U Blei. Nai khuslai, pyntip sha U Blei. Phi tip u ong kumno? U ong, te ka jingsuk jong U Blei. Nga da kwah ïa kata ka ktien. Te ka jingsuk jong U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang kan ri jai jai ïa ka dohnud jong phi bad ïa ka jingmut. Ka dei ka atiar kaba khlaiñ katta katta ban beh ïa ka depression na ka jingim jong u briew. Ym don da kawei pat, ym dei da ka kiad, ym dei da ka drugs, ym dei da kano kano ka kam sngewbha, ym dei da kano kano ka lynti briew, ym dei tang da ki dawai kiba khlaiñ ruh. Ka jingsuk Blei ka dei ka dawai kaba khlaiñ tam, kaba lah ban pynkhuid lut ïa ka jingkulmar, ka jingmut jingpyrkhat. U briew ba don ka jingsuk dei u briew ba khlaiñ. U briew uba don ka jingsuk u dei u briew uba jemnud, u bym bitar. U briew uba don ka jingsuk u dei uba lah ban map ïa kiwei. U briew uba don ka jingsuk um dei uba pynmynsaw ïano ïano. Un ym long jingwit ïano ïano. U briew uba don jingsuk u long jingkyrkhu. Bad u briew uba don ka jingsuk u dei uba don ka dohnud kaba tngen. Bad u don ka jingmut kaba jai jai, kaba suk. Ka jingsuk Blei ka dei kaba donkam tam ha kine ki sngi kiba khatduh. Phi tip, lada ngan shu kren beit, balei kiba bun ki shah ha ka depression? Ka dei bym don jingsuk. Namar ki briew ki wad jingsuk na u briew na ka briew. Ki wad jingsuk na ka jingnang jingstad pyrthei. Ki wad jingsuk khamtam na ka spah na ka phew. Ki wad jingsuk na ki tiar ki tar bad na kiei kiei kiba sawdong jong ki. Ki wad jingsuk na ka ïing na ka sem. Ki wad jingsuk na kaba ki leit shang pyrthei. Phin ym ïoh jingsuk nangno nangno ruh. Namar ka jingsuk kaba shisha ka wan tang lyngba U Jisu Khrist. Kane ka jingsuk ka dei kaba ïarap ïa ngi ba ngin lah ban jop ïa ki jingïaleh kiba wan ha ka jingmut jingpyrkhat. U Jisu u ong, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Ym kumba ka pyrthei ka ai. Nga ai ma nga ïa phi. Ka jingsuk ka jong U Blei ka dei kaba ai bor ïa ngi ba ngin lah ban suk wat hapdeng jong ka jingeh. Bad ka depression kan ym ïoh ïa ki briew kiba don ïa ka jingsuk Blei. Na kata ka daw, kumno ngin jop ïa ka jingïaleh, ïa ka thma ha ka jingmut jingpyrkhat? Kaba nyngkong dei ba phi mad ïa ka jingpynim. Kaba ar, ba phi puson ïa ka ktien ka jong U Blei bad phi sngap ïa ka. Kaba lai, ba phi ïoh ïa ka jingsuk ka jong U Blei ha ka jingim. Nga kwah ba phin ïoh ka jingsuk. Ka jingsuk ka dei ka spah ka bym lah thew, ka bym lut noh, kaba ka kruiñ kam lah ban bam. Ka jingsuk ka dei ka atiar kaba khlaiñ tam ka jong u briew ba ngeit. Kaba wat lada u khlem ïoh lut ïa kiei kiei ha ka jingim, hynrei u suk. Bad une u briew u bam u dih u thiah suk mynmiet. Bad u dei ruh ba long ka jingkyrkhu. Nga duwai ha kane ka por ba U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka jingkren. Lada don hapdeng jong phi hangne, phi don ha ka jaka jong ka depression kaba jur, nga kyrpad ba phin ïai sngap ïa kane ka jingkren. Bad ha ine i minit iba nga ïoh lad ngan duwai, ngan beh ïa kane ka mynsiem bymman na ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Bad nga da kwah ba phin long free mynta ka sngi. Nga ïohi katba nga dang kren hangne ba don da ki phew ngut ki briew kiba hap hapdeng kane ka jingïaleh. Bad kynmaw ngi don ka bor ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. U Mynsiem Bakhuid u dei u Mynsiem jong ka jingpyntngen. Un ai phi ka jingtngen lada phi pdiang ïa u. Ngan duwai, nga kwah phin rah ïa ka kti ka jong phi. Ngan duwai ha kane ka por. Ko Pa, nga ïeng hangne da ka jingngeit katkum kane ka ktien ka jong me. Nga tip ko Pa, kane ka pyrthei baroh kawei ka don ha ki bor jingdum ban ïaleh. Ka ktah ïa ki briew ïa ka jingmut jingpyrkhat da ki jingtip kiba bun bad da ki jingbun kam, da ki jingjia kiba sngewsih. Kine ki briew ki don ha ka jaka jong ka jingïaleh. Nga la pyni na ka ktien ka jong me bad mynta ka sngi kine ki briew ki pdiang ïa me Trai. Bad da kane ka ktien ka jong me nga ïeng ne nga beh ïa kane ka jingmut jingpyrkhat kaba bakla. Kano kano ka kynja stronghold, ka kynja kut baskhem, kaba teh, kaba tuh noh ïa ka thiah ka dem, kaba tuh noh ïa ka jingkoit jingkhiah. Nga beh na ka jingim jong kine ki briew. Bad nga kren ko Pa ba kin ïoh mad ïa ka jingpynshlur bad ïa ka jingpyllait. Ba kin da shem ïa me Jisu kum u nongpynim. Ba Ba kin ïoh ïa ka jingpynim bad ba kin pyrkhat ïa ka jingpynim baroh shi sngi. Ba kin shim ïa ka ktien ka jong me bad ba kin pyntreikam ïa ka ktien ka jong me. Bad ba kin ym khuslai ïa kaei kaei hynrei ba kin ïoh ïa ka jingsuk ka jong me, kaban ri jai jai ïa ka dohnud jong ki bad ïa ka jingmut jong ki ha U Jisu Khrist. Trai, nga da ngeit, A Blei, kine ki briew kin ïoh lait mynta ka sngi. Bad kane ka jingkren bad ka jingduwai ka long ka jingkyrkhu. Men ïoh lut ka burom, Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.